kublai pi baro cukup kubor jengi kadon Bosco Media Network. Kimat bakong san mentah ke singi gilong. Dang beteng ka kangdam hadu ka san baje jong ka khat nyau terik ujemang ar hajar ar puwe. Penken ria shuai ki examen embos bat kiwe. Mi ki ribu khandai ngut ki khna samla shenrang bat kentei na jowai banyarap haki corona center jong kanong ba. Tementang ni page kubor ki ba kambania. Mentah kesni, habakran sekilat patai kubor haka press briefing usembut Menteri Rangba Kajela ulaya thoba kalong kaba ban shemya kanu karai namar ka jingki ustad jungki nong pang COVID-19 haka jela. Nakaliang ka sorkar kamban se ban penjelan shu ya ka kangdam kabadai ban kut haka san baje jong ka step shipau tarik ujemang la penjelan shu ya ka kangdam haka East Khasi Hills shaka san baje men step jong ka khatnyau tarik ujemang ar hajar ar phoi bariki wei pat ki district ka jing kangdam kalong tang haka bakut tayo. Mentah ka janmit haka review meeting nila shim ya karai bahaka bedai bat ka lockdown ka badai ban kut haka shipau trik san baji men step. Nreina kaliang jongka sarkar kamban sesu ngisim ya karai. Naman yo ya ke jingkeu stet ki kes hapo East Khasi Hills jongi barok kawai kumtang la sim ya karai. Bahkan ni ka lockdown kan beteng. Om shu tang haka shipau trik san baji men step. Ngin beteng biang sasitayo bat kan kut hadu ka khat nyau turik san baji men step bat ru ngin sasim biang ya karai hadin katu kan nisngi ya ka ka badon kamban le na ka benta ka jingpha jong ki pajba ka East Khasi Hills bat kumjuru na kabenta ka jingbit ki jingbiang ki pajba jong ka jela megala jongi barok kawai baka weekend lockdown hapo barok kawai ka jela ka sedang nadu menmit aka por shipau baji batkan kut hadu ka sngin kong por san baji ya kane ka weekend lockdown ngindang yai beteng man ka Friday shipau baji menmit hadu kasngin kong san baji menstep hadu banginda pentip dakum wei pat. Hakani ke meeting larai ru baki bank baki post office kin play henry insha tang khendiat ngut banwan tray. Ki prolog ka review meeting ke mengisyong mentaka janmit hakani ke lockdown hapo ka district East Khasi Hills barokaway ki kam ki bengisya bantrei menta kalong ngisya tang ya ki banks bat ki post office bat ya kaniru ngila ai instruction bakin penduna yakin nong trei ki jongki halaki jong ki office na kabenta ka East Khasi Hills baro kawai kata kadai kawai ka bangi ngi ailat hakani ka lockdown ka ban sedang biang nadu san baji men step haka shipau tarik ka ban sakut haka khat nyau tarik Monday san baji men step Ikinong tray belas na ye, lasya bakin tray tang shijaka, sya bakin let na way siya way pan. Nang ta susu ka bengisya kalong. Bakitu ki construction work lani ki jing tray. Ki bakidon kitu ki nong tray ki laborers. Let's say halaka jong ka compound. Lani halaka jong ka campus ka jong ki. Lakalong ka private. Lakalong ka government. Ya kata ru ngisya tamba ka order ka bangin ai syam perok ki contractors lani kitu ki employers ki ba ai kam ya kitu ki nong bela lani ki mystery ba kim day ban sya ya kitu ki nong trei
bakin mi na ka jakatrei jongki ha kane kapor lockdown kidei ban syong ban sa ha ka ju ka jaka men step kin trei janmit anigla syong kimbit ban mi na ki jakatrei lani na ka compound lani ka campus lani ka premises kaba kidon palat nang ta ngimsya yaki construction activities bakin trei lada omdei ki baladon lepa kinong trei jongki hakatu ka jaka kabakitrei batru kabakisa haki sait ki jongki ki baper bat yakani ngi ailat omtang haslong ndai kalong na kabenta ka district hi barok ka way Nakaliang ka sorkar kalakar pa de ka jinge tre lang jo kinong penyat snong bat kidong hanong ba ha kabaya de ber ka jing pendiang ki marbam ya kidukan de marbam la syaban ple rengkat ka jing bot perkheng ki kendon yada priang ya kane ka jing pang kat kum ka jing penyat na ki dor bar snong kidukan de marbam mardi ngisya kumbajulong te hendrei mentang ida kerpat da kejingi ke lang ki bor snong ki nong yalam snong ki committee snong kitu ki covid management committee ha ki snong ki locality ki baper da ki tre lang bat ka district administration ngi kerpan bakin regulate ha kitu ki snong ki jongki laka jong bayakine ki dukan marbam mardi kin play man kasngi katkum kejing start bat katkum kejing pej jong kini ki committee snong la ka benta la ka jong kaningi rai kalong ban penting na baki beriu kinum du bang bat ka baaru kinum lej mi na ka we ke snong sya ka we pat ke snong nga ainuk sa le si kumanga ngadon hapok se la ngadon kam bantit ya kamar bam kamardi ngade bantit beit na pokse ngam don kam ban le chalai mkra ngam don kam ban le umpling ngam don kam ban le renja la ne ngam don kam ban le chanong rim hills kata kade karai ka bangi sim na ka sarkar bat bangi da kerpate na kaliang ka sarkar nadu ki nong sen shar snong no sen shar thau bangin ya trailang khnang bikin nong song snong halaki jong ki snong halaki jong ki jaka kin nemmi lani kin nem yayat syaki wei pat ki snong ki thau namar daka bale kumta ngila banyo ya ka infection na uni uknyang jingpang ki examen ka embos bat ki we ki examen ru larai ban pen ken ria shwa kawai ka bangi sim su karai menta ka janmit kalong badang don kitu ki subjects ki badang sa ya kitu ki kena puli class 12 ki badai ban pendep hapo ka khat artarik jong uni ubenai ya kitu ki subject ki badang sa ka sarkar la sim karai bayakan niru ngin postpone shwa ya ka exam but ka education department kan sale ya kabadon kam ban pentip syaki students batru ka sarkar ka sa simbiang ya karai ban pentip lanu ba ngilalong ready ban pelong ya kane ka exam kawe susu ka benta ka sim kalong ba kumba pilatip ya ka jing tre shis pasni la syaban pentre kam harengkat ka jing bot perkheng ya ki kendon bala betha da katanat ka kot ka khya sim ya karai ha ka bidei bat ka east khasi hills menta ka janmit kitu ki jing tre shis pasni ha ki snong kendong bat ki snong ki baper ki baham hapo ka east khasi hills bat kumju ha ka jela megala jongi baro kawe ya kaningi ailat ba kintrei rengkat bat ki protocols ka jing net rap sya ka jakarap la sya rengkat ka jing bot ya ki kendon ka baar ka farming activities
farming activities kabaya day bat kin nong rep la se ka de ka por thung ka por tep la de ka de ka por bakin khet ya ki jing thung ki jing tep jongki ya kataru nakaliang joko sarkar ka ailat tangba ki haban bud perking ya ki protocols ki ba ka health department kala issue hakini kisngi ki bala dep nak benta ki jing thung jom ki nongram ka sarkar kala shem ya karai ban pentri kam ya ki kali kit jhur ban lum ya ki marap ban penyat yau ya ki tenang ta shu hakabai day bat ki marrep ki mariam nilayo bun ki jing ut na ki nongrep ki babun sen mensngi ki khet ya ki tu ki marrep ki mariang joki ki balong ki balak ban put no sisngi arsngi te hakabai day bat kata mentana kaliang joka sarkar hapo kajing penyat hapo kajing penbet jong i deputy commissioner ngila sedang biang, ngila revive biang, ngila reactivate biang. Ya katuka tim ka bangi ong ka nari bat ka 1917 items 1917 items bat ngisyanya hakine kiseng bakin ya tie up bakin ya penbet bat kitu ki local traders hakabakumnu nla ban shim ya ketuka mar rep ke jongki batru ban penpoi syaka jaka ka bedon kam na kabenta kawe ban penim ya kinong rep bat ka ba arpat na kabenta kinong sok snong jong ke jela ka jongi bakin yo ya ki jhur ke jhet ha ki tengkong ying ke jongki tenaka daw ngakerpat ya kinong rep bakin nem da kuslai than sapang ki marep ki mariang gejoki na kaliang gejong sarkar ngila IT ha ka district administration bakin penbit kin penbiang la bandon ke jingduna hang ni hang tai kat tu kan ni hendai kat panang mi kesngi ngin penjanai ngin penbit ngin penbiang kedang ba kan num don jing yakin nong song snong bat kham tam ru na ka benta jong kinong rep jongi kiba im lemba karep karyang kejongki kita kidai kijing penbena jongi akan kecamit te nakaliang ketenat kekuat kekia u Dr. Amanwar Director of Health Services ula pentip ru baki baklat nakani ka klam tang menta kasngi kilong khatwengut ki badang shuyo ya uni uknyang kidan laispa hnya pusan ngut balada ken kelum lang baro ki badon ya uni uknyang kidan khat khandai hajar laispa arngut ki bala klat baro kilong arspa shphongut bat ki bala kot kilong khandre hajar sauspa khat saungut Padlok boro jadi belum ditingkat benar nak ada yang kejok keteman kocok ya kami libat di kes COVID-19 mentah kesini pratenik berai ada jarak kue di kes kita kemai mentah kesini kilong lais pak menyubusan kibala jam dan kibala recover kilong sispa salkuar baru kikis kibalong positif kelemlang apa kejelar ini kilong arhajar ndrespa nyukupra badna kini tang apa East Khasil district kidon sihajar samspa fakular baklat no nadu menin janmit hadu entah kilong khatwai ngut bat baru ini khatwai ngut kite napo is Khasil Lisbon hakani ka por ba kajela kadangnya le ban khanglat ya kajingpur stat uni uknyang coronavirus kajingdan kami kinong yarap habaro kilyang kalong kabakongsan kumba ndripo khandai ngut ki khna samla shinrang bat kanthai ke bala pendep ki jat training ba pher kum haki NCC
Home Guard, Civil Defense, Security Guard, but kiwe kilayalum mentakasngi habosko penar Multipurpose Vocational Training Center Jowai, banyarap tre haki Corona Center baper hanong ba Shillong nadu mentakasngi. Kini ki kena Security Guard, ki hap menta hapo kajingpet jong kame ba Security and Services Organization Shillong. Naga benta ban penpoy kini ki kena samla, layo jingerap na uba pendap lang muksor, ubala kener laki keti banyarap penpoy ki Shillong. Badak itu ki kubor ngila poy syakabakun, tak hadu bangin dia syambiang, kublai shibun.